Shai, naduh mynshuwa haduh mynta, ngan ong ba ka HITO kam dei ka seng balang, ka dei ka seng pynbor lang. To da tip shai, da mem tip, leit skul shisien pule ba mem tip. Lada mem tip ngan thoh mynta, ngan sa WhatsApp ïa me. Ba mem tip ruh ba kiei ki seng balang bad kiei kita ki seng pressure group. Bad ngam buh ruh ka jingmaham ïa baroh kito ki political party kiban thaw sorkar kiba mynta kum ka HSPDP, PDF, UDP, TMC, INC. Ngan ong kumne ba nga la ïohsngew ka jingsylla kaba la don ka jingthied ïa kita ki kyrtong arngut jong ka HSPDP. Lada ka jia kumta, paidbah, ngin ïasei man man 1000. Lada ki shah thied 1 klur, ngin thied 2 klur. Ba ka dei paidbah. Balei ong kumta? Ba phin wan ïalehkai ïa ka future ka jong ngi, ïa ka pateng ka jong ngi. Lada phi dei kiba shah thied, ngin thied ma ngi dei phi. Phi hon ne em paidbah? Ki don kiba thied ïa ka kam ka jam, kan eh aïu ba ngin thied ïa kita kiba shah thied. Ngin kren beit ïa kaba shai. U Pyntiew ruh, uto u myntri, u ong ba ngin peit, ngin phah pynngor ïa ka bor jong ka aiñ. Nga ngan ong pynheh wut wut ïa ka jel. Ïoh kham ïa, ïoh phi jynjar. Phi ong mano ba pynshit, mano ba pynshit? Um dei phi, phi kong tear gas ki nonghikai sa shit. Um dei ba phi pynthiah surok. Um dei ba phi ong ïa ngi ki riew bym don kam don jam. U ong ba hana ngi la dei ki political group. Nga ngan ong hooid ngi dei ki political leader. Balei nga ong kumta? U kop ne mo ïa ka kong Angela hato ka por.